De spah teli ki Trok kit mau na Bhutan Sha Bangladesh ki iaid haduh kini ki sngi ha ki Surok ki Lum Garo ban theh Dalu ka shnong khappud India Bangladesh. Kini ki mau la shalan na Bhutan Sha Bangladesh. Miet bat sngi duna spah teli ki Trok ki iaid ha ki Surok ha Lum Garo. Ki paidbah kila ujor ya ka jingkit palat pot lai pesan haduh san pesan ton jong kini ki Trok ha shilynter naduh Paikan shaduh Dalu ka jingjingai ka ba duna prapho kilometer. Kini ki Trok kila iaid bat dang iaid ru na ka Surok agya Medhipara-Phulbari-Tikrikilla Garobadha Betasing Ampati-Mahendeaganj Purakhasya shaduh Dalu ka ba jingai shi spah rupho kilometer bat ka jingjulor ki Surok kilong ki bajur haduh kata-kata. Ki pulut shilynter jong kini ki Surok ki lakhur ki kuna babunjat bat umla bantip la kini ki kuna ki leit ni sya ka pelapisa ka Jylla. Ki Surok ha ki than asanang ki la jular thiau la ong ka Khubor na Lum Garo. Karkum ka jing betha jong ka road transport ministry jong sarkar India la ai jing bit ya ki kali ki bidon 3 axle kat ba ki Trok ki bidon 5 axle ki la iaid bat kit mau sahu ha kini ki Surok la ut ki paidbah na ki shnong hari Lum Garo.